Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ka Border ha Meghalaya ka lip man ka por. Congress ka kular ban ym duh Border ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five star Meghalaya. Vote for Congress. Ka seng Nongjri Khasi Socio Cultural Organization ka dei ka seng kaba don ïa ka motto Tyngkai la ka tynrai, bad man la u snem kane ka seng ka ju pynlong ïa ka seng kyntu niam kaba long kum shi bynta ka jingïasyllok ïa kito kiba don ha ka niam tynrai ba ki dei ban ïaineh bad ban tyngkai ïa la ka jong ka tynrai. Mynta u snem ruh kane ka seng ka la pynlong ïa kane ka lympung seng kyntu niam ha ka 12 tarik u Rymphang 2022 ha Nongjri Madan Tluh. Ha kane ka sngi ki la don bun ngut ki nongkren kiba la kren ha la ka jong ka phang pdeng ba la buh na ka bynta jong ki ban kren. Hashwa ban ïaid shakhmat ïa ka jingkren ïasyllok, la kyntiew ïa ka lama jong ka NKSCO da i Kong Bris Ryngkhun, la pynbud ruh da ka nguh ka dem na ka samla Aphisha Nongrum, ka jingkren kyntu kynpham na u Rangbah Ramayon Siej, uba dei ruh u nonghikai niam, nangta ka jingkren maitphang na u President ka seng, u Rangbah S Ïohsngew Lasso, bud sa ka jingkren na u Acting Sirdar, u Bah Napoleon Siej, Rangbah S Kitlang Lasso, bad ha kaba khatduh na ka kongsan ka Kong Larisha Kurkalang, kaba dei ruh ka Secretary seng Khasi Mylliem Madan Ïing Syiem. Nga nguh burom, nga dem burom ïa ki lei lum lei wah, ïa ki lei jaka, ïa ki lei muluk, ïa ki lei shnong, ïa ki lei thaw, ïa ki ryngkew, ïa ki basa jong ka shnong Nongjri, kiba la da, kiba la ker, bad kiba don bad ngi haduh mynta. Trai Kynrad, nga ïeng hangne mynta ban ai ka nguh ka dem na ka bynta ka seng bad na bynta ki para kur ki para kha. Don ryngkat bad ki rangbah, ki riew tymmen, ki riew sait, kiba la seng ïa kane ka seng NKSCO, kiba lah ban pyntreikam, ban pyntyllun ïa ka kam naduh kaba sdang jong ka jingseng haduh mynta. Ki la noh bad met bad mynsiem, ki la ai ka kti kamon kjat kamon, kti kadiang kjat kadiang Kynrad, ban pyntyllun, ban pyntreikam, ban pynkiew, ban pynheh, ban pynsan ïa ka seng Kynrad, khnang ba ka niam, ka riti, ka dustur ruh kan leh ba ngin lah beit ban bud kumba la buh, kumba la bthah da ki longshuwa, da ki manshuwa Kynrad. Ai Kynrad ba kin ïoh ka met kaba koit kaba khiah, ba kin khraw ka buit ka bor, kin khraw ka pyrkhat ka pyrdaiñ, khnang ba kin nang lah shuh shuh Kynrad ban nang pyntyllun, pynheh pynïar ïa ka seng ka jong ngi, ban nang pynskhem shuh shuh Kynrad ïa ka jingïeit, jingïeit niam jong ngi Kynrad. Trai Kynrad, ngi long ki briew kiba duna, kiba bun ki liang. To btin, to ïalam lem ma phi Kynrad ba ngin ïaid sha ka lynti kaba dei. Don ryngkat lem ma phi Kynrad. Syrpud syrpai lem ma phi Kynrad ba ngin ïaid sha ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ngi kñi ki kpa kyrkhu kyrdoh ki sa ka jnong ka thaw kum la sing la dang la pynbeit la pynbiang ki. U i lei ki longdien. Ma tam ngi ïa bor ïa bat ngi ha ki ïa imlang ngi baroh ïa la i ngi kyntu kynpham ïa la i ngi sneng ïa khraw ïa la i ïa pynbeit pynbiang kata sa nam sa burom jong ka shnong ka thaw jong ka ri ka raij ka muluk ka jaka. Ngi ki mynwa sa kane la pynkhamti hajan baroh jong ki nongshong shnong shong thaw sa kane ka niam ka rukom. Hynrei khmih ki suki suki ha jingïaid jong ka por ha ka jinglong jong ki bru kito kiba ngeit ha kato ka jingngeit hu ka mung ïatan Blei. Kito kiba ngeit ha kato ka jingngeit hu ka mung ïatan Blei. Hynrei shu Blei mung ïatan dam. Te ha u ti u nongthaw jong u wa stad la ong. La ong, lada ngim ithuh ïa ki kñi ki kpa, lada ngim burom ïa ki longshuwa mynshuwa, ïa uta U Blei ngin kynduh hangno sha. Dei kata. Te khmih ke ha ka jingngeit, ha ka jingngeit Khasi jong ngi, ki kmie kita ki longshuwa mynshuwa hi dei ki blei, dei ki hok. Te khmih ha ka jingngeit Khasi jong ngi baroh hi, la ym ïatan suk lei ruh, hynrei dei jingïakhapai. Kata ha ryngkat ka shad ka kheiñ, ha ryngkat ka khan ka pyrkhat, ha baroh hi ki jingim kam lah ong ïakhapai. Te u i ruh dei, ma ïakem ïabat i sa kata. Ma dei ïa burom i sa kata ba ma lah tang ban lait sa kata ka pyrkhat ka pyrdaiñ ban long kaba ïaineh. Khmih ke haba im kata ka pyrkhat ka pyrdaiñ kham lait na kano kano, wat la dang ïakem ïabat lei ka jingkyrkhu kyrdoh im ka hajan, lait kata ka beiñ, lait kata ka rieh. Dang long kaba bieit kaba biang. Nga dei ruh kham ba ong kiti ki longshuwa mynshuwa, kham ba ïoh ïa kata ka khana pateng la pateng. Ba ong ba dei ban ïa kit, ba dei ban ïa bah sa kane, khamtam ne hapoh Elaka Nongjri, ba long kaba phuh, long kaba phieng. Kane ka rukom ïa kyntu sa baroh hi jong ki khun jong ka Mei Nongjri, kham ba ong hi long kaba bieit, long kaba biang. Ïaleh shitom shuwa ban pynneh ïa la ka tynrai. Bad kane ka kyntien nga sngew ka dei kawei ka kyntien kaba nga lah ban ong ïa phi ba shisien ba la im ka niam tynrai, ka niam Khasi ruh ka im. Bad ngi lah ruh ban ong ba haba im ka niam Khasi, ka seng Khasi bad kiwei kiwei ki seng kiba don ka jingïeit bad pynneh pynsah ïa la ka jong ka tynrai kin nang phuh nang phieng. Te haba ïadei bad kane ka niam Khasi niam tynrai, nga sngew ban ong ïa phi ba ngi dei ban bat ban ksoh, ngim dei ban ïehnoh, ngim dei ban kyntait, namar ka dei ka niam kaba la buh da ki longshuwa manshuwa. Lada ngi ïa kyntait, lada ngim treh shuh ka long kumba ngi ibeiñ ikhoh ïa kita ki longshuwa manshuwa jong ngi, kiba la ai ïa ngi ka bit ka biang hapoh ka ïit ka hima ha ryngkat ka Mei Nongjri kaba bsa ba pjah ïa ngi iwei pa iwei. Ym dei tang ïa ngi kiba don ha ka niam tynrai, hynrei ïa baroh ka ïit ka hima jong ka Elaka Nongjri. Ba dei ka niam tynrai jong ngi ha Nongjri kaba pynbit pynbiang ba ngi sa ïa long ki briew kiba bit ba biang kum shi shnong shi thaw. Da ka jingsngew sarong nga nud ban ong ïa phi ba ka seng Khasi katne ka roi ka par dei lyngba ki rishot ba skhem bad ba radbah jong ki khun ka Mei Nongjri. Ki khun ka Mei Nongjri ki dei kiwei ki rishot kiba skhem hapoh ka seng Khasi hi baroh kawei. Ka jingseng jong kine ki saw san ngut ïa ka seng Khasi kam mut ba kin wanrah seng Khasi hangne, hynrei ka jingthmu ka jong ki ka long ba kin ïaid kin leit sha kito ki shnong ki thaw kiba ka jingngeit tynrai ka la sdang ban hiar, ba kin ïa pynsngewthuh khnang ba ka niam Khasi salonsar jong ngi kan neh kan sah. Kane ka dei kaei kaei kaba ngi hap ban pyrkhat. Bad na pdeng kine ki ar ngut, na pdeng kine ki saw san ngut ki nongseng ïa ka seng Khasi Ri War Mihngi, ar ngut na ki ki dei ki hynmen trai jong nga. Ki hynmen trai jong nga kiba ju trei shitom trei shitrhem na bynta ka Ri War Mihngi. Bad nga ju ïohsngew barabor ki ju ong ïa ngi ki para ba ka por kam pat shah ïa ngi ba ngin seng seng Khasi hapoh shnong. Kane ka pynlong ïa ngi ban pyrkhat balei ki ong kumta. Hynrei ka long lehnohei ban ïa pyrkhat namar kine kim don shuh ha kane ka sla pyrthei. Nga pynshlur ïa phi khamtam ba phi la don la ka jong ka niam, phi la don la ka jong ka tynrai, ba phi nang pynskhem shuh shuh ïa kane ka niam ka rukom kaba naduh ki bei tymmen pa tymmen jong phi ki la ïalam ha kane ka lynti. Namar kumba nga ong mynne, lada kam don shuh ka niam ka rukom hangne, te ka wanrah ïa ka jingma kaba khraw. Namar dei kane ka seng Kaba pynkieng biang dei kane ka seng kaba teh, dei kane ka seng kaba ïawer ïa ngi ki paid nongshong shnong jong ka Elaka Nongjri ba ïeit jong ngi, kiba bat kiba ksoh ha la ka jong ka niam tynrai. Namar ngi hapoh jong kane ka shnong jong ngi, kane ka Elaka Nongjri jong ngi ka dei ka elaka kaba kyntang bad kaba kyrpang. Nga sa ong na ki por sha ki por. Namar balei ha kane ka elaka jong ngi, kumba ngi tip, ngi don, hooid, ki bun ki niam, la ki jong ki jong ki niam, kumba long lem hapoh ka ri India. Baroh ki niam ngi ïa don hangne, ngi ïa burom iwei ïa iwei. Te hynrei kaba kham kyntang ba kyrpang ka long ba ngi ngi don ïa kane ka niam tynrai, kaba ngi haduh kine ki khyllipmat ngi dang ïa bat, ngi dang ïa ksoh. Bad shuh shuh kaba kham sngewphylla ka long ba ngi ngi don ïa kata ka phur nongjri, kaba ngi ngi shu ong ngi don kata ka jingleh niam lane ka jingpynkup burom ïa kiba ïap bad ïa kiba im ruh. Te ha ka phur nongjri ngi ngi shait pdiang burom ïa ki lok ki jor ba kin ïa wan ban ïa sakhi lam, ïa wer ïa ki lok ki jor ba na jan ba na jngai ba kin ïa bynta lang ban pynsngewsih ïa kane ka phur nongjri jong ngi. Kaba mut ba ngi ngi ai burom ïa kito ki pa tymmen, ki kmie tymmen jong ngi kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kaba kham kongsan eh ha kane ka lympung ka dei ka jingpynkup burom jong ka NKSCO ïa ki lai ngut ki riew paw khmat kiba dei ki trai shnong na Nongjri kiba dang bat dang ksoh ïa ka niam tynrai lajong haduh mynta mynne. Uwei na kine kiba la shah pynkup burom ha katei ka sngi u dei u Bah Ajra Singh Khongphai, bam kwai ha Dwar U Blei. U Bah Ajra Singh Khongphai u dei u nongïasaid aiñ banyngkong eh na kane ka thaiñ Lam Mihngi. Ïa ka burom ba la pynkup ïa u Bah Ajra Singh la wan ban shimti da i khun ksiew jong u. La pynkup burom ïa i Kong Batimon Tynthai, iba dei i principal banyngkong eh jong ka Seng Khasi College, iba dei na kane ka shnong. Nangta la pynkup burom ïa u samla Wanbantei Nongrum uba la jop takma rupa ha ka lympung ïakura jong ka Meghalaya Games. Thap kti lang baroh. Nga ïeng hangne kum i ksiew, iwei na ki ksiew jong i Bah Ajra Singh Khongphai, bam kwai ha Dwar U Blei. Nga pdiang hangne nga ïeng na ka liang jong ki khun, bad kawei ngan sngewthuh ïa phi ba ki khun jong i baroh ki la khlad noh na kane ka pyrthei. Mynta ngi sah tang ki ksiew, ki pyrsa ksiew jong i na ki kur Khongphai, baroh ngi la wan lang mynta shi hangne ban pdiang sngewbha ïa kane ka jingpynkup burom ïa i pa i jong ngi, iba la ai ka jingnoh synñiang, ym dei tang hangne ha shnong jong phi, hynrei hapoh ka ri North East bad baroh hi ha ka ri India. Te kane ka jingpynkup burom nga da sngew shibun ïa kane ka Nongjri Khasi Socio Cultural Organization. Khyndiat ngan ïathuh shaphang i pa i jong ngi, mynne ruh i la batai itu iba shuwa ba kin ai kane ka khusnam ba la kha ïa i pa i jong ngi ha ka snem 1903, bad nangto pat de i la pyndep ïa ka jingpule jong i shuwa ha ka Murari Chand College na Sylhet. Ynda la dep pule na Murari Chand College na Sylhet, i la leit sha Calcutta ban pyndep ïa ka law. Ynda la wan nangto, i la wan ban trei hangne ha la ri la jong. Bad ha ka snem 1935, i la poi kha bad i mei jong i, i Kong Helimon Diengdoh, bam kwai ha Dwar U Blei, bad ki baroh arngut kiba ïeit thep mynsiem ïa ka seng bad ki trei shitrhem ba ka Seng Khasi kan nang ïai kiew shaphrang. Bad haduh ka sngi ka jingïap jong ki, ki la don lang bad ka Seng Khasi, bad ha kita ki snem kiba ki don, kim ju phai sha kadiang sha kamon ban peit ba lada ki don kiwei kiwei, hynrei ki ïai neh ha la u tynrai la jong. Kata kaei kaei ba ngi sngew sarong, bad ngi kum ki khun ki ksiew ruh ngi bud ïa ki dienjat jong ki. Bad i pa i jong ngi i dei uwei u briew iba long very discipline, iba long discipline bha, bad i da hikai ïa ngi kiei kiei ba haduh mynta ka neh sah ha ngi, bad ngi sngew sarong mynta ka sngi ba kane ka Nongjri Khasi Socio Cultural Organization ka la pynkup burom ïa i. Bad ngi ai khublei naduh ka mynsiem jong ngi, ki ksiew, ki kur khongphai, kiba ïadon lang hangne ka por, ba ngi la ïoh ïa kane ka jingkup burom. Bad nga ai khublei ïa phi baroh, bad nga to U Blei, U Trai Kynrad, Nongbuh Nongthaw, un sumar sukher, bad un nang ïai pynkiew ïa kane ka seng, ka Nongjri Khasi Socio Cultural Organization, ba ka nang kiew, ba ki nang kiew shakhmat, ba ki nang leh, ki nang lah ban leh ïa i, ban leh shuh na bynta ka jingbha jong ka shnong, bad jong ka state, bad jong ka ri baroh kawei. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh kiba ïadon ryngkat, bad khublei Nongjri Socio Cultural Organization, ba phi pynkup burom bad ka dei ka jingsarong jong ngi kum ka ïing, bad don bok ba U Blei Nongthaw, U Nongbuh Nongthaw un don ryngkat bad phi baroh. Khublei. U nga sngewthuh ka sngi shu dap ka mynsiem. Namar kham kane ka jingpynim burom, jingpynkup burom, peit ïa u tan tam mynno mynno. Hu nga sngewthuh dei kaba hiam bok tam ka briew kaba jia hi ne ha shnong Nongjri, kaba im ki por syndiah ki por synlung ha kane ka shnong Nongjri. Kaba u nga sa nod eh nga, nga leh nga non noro ma ju leh tam sa ka la shnong kaba la pynmih, kaba la pynheh, kaba la pynsan sa nga, kaba ri, kaba tup, kaba ai bu, kaba ai thiang kane ka shnong Nongjri. Sa nod eh nga sa ka la shnong. Te ha ngi bor barit ïaleh nga. Beng kyntu, beng kyntu, beng kynpham sa ki la para shnong baroh, la ngi kynthei, la ngi shynrang. Te hu nguh eh nga sa ka seng socio ba kynmaw ka sa nga beng pynkup sa kane ka burom. Ai khublei nga shi ma ba sa kane ka seng. Nga ai khublei ïa i mei i pa jong nga ba la don, i ba la support. Lehse im lah ruh ban, im don idea ha katu ka line, hynrei i la shu long ba to leh kiei, leh pat ïa kaba bha. Te nga sngewthuh ba ka dei ka lynti ba bha, te nga ïashem ïa ka ha ka jingbha, hynrei nga kham, nga shu buh beit ba ha kawei ka sngi ngan sa ïoh beit uwei medal. Te ban ïoh uwei medal ïa nga ka shim por haduh lai saw snem. Te nga sngewthuh ba ka boxing kam dei da kaba suk, ka dei kaba eh ba man ka sngi phin hap khie step. Phin hap long discipline ha ïa lade naduh ka bam ka dih, ka rukom thiah, ka rukom dem, ka rukom don bad ki briew, ka rukom kren. Phi dei ban long discipline naduh khlieh haduh kjat. Te ka dei na ka boxing ba ngi ïoh respect bha haduh mynta. Wat ym dei tang hangne ruh mynta ka sngi, hynrei haei haei kaba nga leit ruh ki briew ki burom ha ïa nga. Nga sngewthuh ba ka boxing ka dei kawei kaba donkam bha ha ïa ngi khynnah samla. Ha u snem 2019 nga la leit sha Bangalore, te hangto te nga ïoh ïa u gold medal. And nga la wan biang ha sha Shillong, nga ïai continue beit ïa ka boxing. Bad ha u snem 2022 nga lehkai ïa ka weight kaba 60 kg, nga ïoh ïa u silver medalist. And nangne shakhmat shuh ngan ïai continue bad nga ngeit skhem ïa lade ba nga lah ban poi sha kyrtong haduh ba ngan poi ha ka national bad ka international level. Kata hi ka dei ka aim jong nga bad nga ai khublei shibun ïa kine nongjri ba la pynithuh pynithaiñ ïa nga, khnang ba nga ruh ngan ïoh mynsiem na ki ba ngan ïaid ha kane ka lynti. Khublei shibun. Nalor kine la pynkup burom ruh sa ïa arngut kiwei pat ki riew tymmen jong kane ka shnong. Kong Bris Ryngkhun. Ngi Kong Meris, lane ngi Ïaw Meris Kharmawshun. Haba kren kum ka kongsan ha kane ka sngi, ka Kong Larisha Kurkalang ka la shim ïa ka bynta ban kren halor ka phang pdeng ïeng skhem ha la ka jong. Bad ha ka jingkren ka jong ka, ka la pynkynmaw ïa ka jingshah thombor jong ka Seng Khasi ha Mylliem, ha kaba la khanglad ïa ka Seng Khasi ba kan buh maw nongrim na ka bynta u lum jingthang, bad kumjuh ruh ïa ka jingshah thombor ka Seng Khasi ha ka por ba khlad u President ka Seng Bah ki Nongshad Nongkheiñ, u Bah Kulam Nongrum, Bamkwai ha Dwar U Blei, ha kaba la khang lynti ban rah ïa ka met jong u sha jaka thang. Hadien ba la dep ïakren ïasyllok, la bud sa ka bynta kaba ar, kata na ki jingrwai ki jingshad bad ka put ka tem tynrai. Nga ainguh nyngkong shad ïa U Blei Trai Kynrad, u nongbuh nongpynlong ïa ka longbriew manbriew, ba ngi ïoh ban ïakynduh lang kumne khrui kumba ngi long mynta. Nga ainguh, nga ai khublei ïa ka Mei Nongjri, ka Blei Nongjri, kaba la kdup la kiar ïa phi ïa nga ba ngi ïakynduh lang da ka jingsuk ka jingsngewbha kumne kumba ngi long ha kane ka janmiet, da kaba burom lang markylliang ïa la ka hok ka tynrai kaba ngi la ïoh pdiang ti na ki longshuwa manshuwa naduh mynba ngim pat tip mynno ka sdang ka jaitbynriew bad haduh mynta, bad ngi kyrmen haduh ka lawei ngin ïai long, ngin ïai sah, ngin nang kiew nang roi shaphrang. Ki simpaht ki simsong jong ka shnong Nongjri kin ïai long ka nuksa kaba phi ruh nangne shakhmat. Wat la iwei na i nongkren i ong ba sngewduh jingkyrmen ba na ka shnong Nongjri la don kiba leit ban kylla sha kawei pat ka jingngeit. Hynrei nga peit bad nga sngew ba kane ka shnong jong phi kin sa nang ïaisei ter pater ïa ki simpaht ki simsong, ki riewkhraw ki rishad, kiba long kum i Ma Ajra Sing Khongshah ryngkat bad i Bah, bad i Kong Batimai Timthai, kiba long ki nongseng, ki founder member jong ka Seng Khasi Seng Kmie. Sngewsarong ïa ki ba ki long ki nongprat, ki nongmait lynti, katno ban long ki nongseng ki nongdang ïa ka Nongjri Khasi Socio Culture Organization bad ki member baroh kiba ïalong ki founder member. Katno nga tip ka jingkthang ka dohnud ka mynsiem ka jong phi ha ki jingïaid lynti kiba bun. Hynrei phi ïeng skhem triang ban pynneh ïa la ka jong. Te dei kine kiei kiei kiba ai mynsiem ïa nga, ïa phi lang baroh, ba ngin nang kiew, ba ngin nang kit, ngin nang bah ïa la ka jong ka niam kaba la ngi ïoh deng dei ti, ka dei ka dei ti ka jong nga ka jong phi. Ha ki tyrpeng ngin ïai kit da ka jingïeit bad ka jingskhem ha la ka jong. Nga wan hangne ym dei ba ngan kren niam ban batai stad, ban batai nang ïa kaei kaba phi phi la don. Sngewburom ïa kaei kaba phi phi don mynta bad phi ïai don ïa ka niam ba kongsan kaba kynsai tang, kaba ñiar ban shem ha kane ka juk kaba mynta. Ba nga sngew dei ka shnong jong phi ha Nongjri bad ha Sohbar kiba neh skhem triang ïa la ka jong ka niam. Wat ju tieng wat ju rieh haba ngi ïeng halor ka hok. Ngi tip bad ngi tip skhem ba ngi khlem leh ïa kaba beaiñ. Na kata ka daw, iwei ruh phim dei ban khih, phim dei ban ksar ban sngewsih, hynrei skhem ha ka nongrim. Kam pher la ngi rit pat, la ngi khyndiat, ka jingkhlaiñ kam shong ha ka jingbun pat, ka shong ha ka mynsiem ba shynrang bad ka jingshlur. Dei na kata ka daw ba ngi lah ban ïeng skhem ha la ka jong, khlem rieh, khlem kyrtiang dieng. Nangta shuh shuh ynda ngi la jop, ngi la ïoh ruh sa kawei ka jingpynkthang ba kim lah da ka bor ban leh ïa u mawnongrim. Ki sa leh pat sa da kawei ka kam. Kata ka dei wat hapdeng ka jingïarah ïa ka met ïap jong u president jong ka sengbah ki nongshad nongkheiñ, i Ma Kulam Nongrum. Ki nud ban khang lynti ha ryngkat ka rak ki placard ban pyrta jam da kaba shla da ki ktien kiba sngewjah burom ban khang ïa ka lehniam ïap da kaba thang. Nga ngeit ngan ym da pynjrong ïa kata ka jingshem ka jong ngi kaba phi phin ïohi ha ki social media. Kaba i shyrkhei shisha ba ka jaitbynriew kan pyni ïa ka long bieit ka long rem ïa la ka jong ka niam ka rukom kaba ki kmie ki kpa tymmen jong ki ruh ki leh da kata ka lynti. Hynrei ko para ïeit ba ïeit ba thoiñ ïa la ka jong ka ummat kam jaw shuh kumba nga ong. Ka mynsiem ka eh u dohnud u la kylla maw. U kylla dohnud maw. Ngi ïeng triang ha la ka jong khlem khih. Namar ngi tip ba ngi leh ïa kaei ka nongrim kaba dei. Ngi skhem beit triang ha la ka jong. Hangta ki hapdeng ki pulit ki suwar ki nud ban pyni ïa ka pyrthei. Namar balei kiba pli kim tip shuh ïa la ka jong. Ki la beh ïa ka rongphong shisngi ba la pynshoi pynshad da ki nongtyrwa bneng ban pynsngewthuh bakla ïa ka jingngeit tynrai ka jong nga ka jong phi. Te dei hangne da ka jingïeng skhem jong ngi khlem rieit khlem kyrtiang dien ba ong, kumba ong u phareng, no retreat, no surrender. La ngi rit pat ngim dei kiba tlot lymne ngim dei kiba pop. Na kata ka daw ka Seng Khasi Mylliem ka long ka jingjop. Ym dei tang ïa ngi, hynrei ïa ka ri bad ka jaitbynriew.